Pi Barok kani kadai ka Judicial Meghalaya ban ngi pediang supaya pi sya katuk kubor mata ka janmit. Syaban paj ki kubor ki babnya ngin ya pechoi ki mat pekongsan. Dan kam ya kayo ka kot ka India bakan nong ka bala ban kershan dalade yalade hakini ki posnem banwan ong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi. Pinkre ka Meghalaya ya ka election Lok Sabha la pha ya ki bor pahara ha ka jilla na ka benta ka jingyat bet ka election. Ka jing maramat ya ka jingking umyam kala poi sya ka benta bakhaddo la perking ya ka jingyat ki kali. Pinsngo ki nong shong shnong jong ka ribhoy halor ka election Lok Sabha bat ka jingjit jong ki ya unong mi khmat sya ka dorbar parliament. Bat pinjulor ka eryong hakkeleng ka jilla klat no iklung badang laisnem bat bun ngot kila mensau bat bun teli ki longying kila sya pinjulor. Ki kubor ki babnia Menteri Rang Badu kari Narendra Modi mentakasngi ulaong badon kam ban penlong ya kayo kakot ka India ka bala ban kershan dalade yalade hakini ki posnem banwan. Kanang bakari kan syakta na kibor jong ka perthai. Habakren ha ka jingyalang jong ka jingdap khandai spa khandai posnem ka Reserve Bank of India ha Mumbai umudi ulaong ba ka jingpen kela ya ka rukam trekam ki bank ka dei ka basu persang bat ba ka tanat bank kala long ka ba layo nong bat ka jing airam kala kiu na ka daw ka jingshim kya ka sarkar bat ka RBI ha kini ki posnem baladem. देश के बैंकिंग सेक्टर में उसके स्ट्रक्चर में क्या बदलाव जरूरी है, इस पर हमें सोचना होगा. इसमें हमें नए फाइनेंसिंग, ऑपरेटिंग एंड बिजनेस मॉडल्स की आवश्यकता हो सकती है. ग्लोबल चैंपियंस की क्रेडिट जरूरतों से लेकर रेहड़ी पटरी वालों तक की जरूरत को, कटिंग एज सेक्टर से लेकर ट्रेडिशनल सेक्टर्स तक की जरूरतों को हम पूरा कर सके, ये विकसित भारत के लिए बहुत जरूरी है. Ka Meghalaya kala dep pinkre na ka benta ka election Lok Sabha. Chief Electoral Officer Dr. BDR Tiwari habakren bat kilat pathai khubor ulaong ba South Pole ki company jong katanat pulit Central Armed Police Forces bakantup ya ka Assam Rifles Border Security Force, Central Industrial Security Force, Central Reserve Police Force nalor ki pulit ka jilla labu na ka benta ka election Lok Sabha ka Bansalong Shen. Utiwari ulaong babaro ki jaka badon jingma ladep ban itu bat ladep ban pinbiang na dong syadong bat ki pulit kila penlong ya ka jing talasi ban pentikna baka kan omdan ka jingra pisa shibun lani ka kiat. Haba pen kre ya ka jing tap vote jong ka wat baningkong jong ka election Lok Sabha ka ba khat pla ka banlong ha ka khat khandai tarik uyayong ha ka ba ki don shispa artali ki constituency ka Meghalaya ringkat bat ki jela babun ka than chatai lamingi ki tap vote na ka benta ka wat baningkong kindon baro shiphawngut ki kirtong ki ban ai reng na ka benta artali ki shuki ha Meghalaya. Sensitive and vulnerable areas are already been identified, and this is up to the election we are keeping close watch on the different area, different localities also, and if any incident, anything happening, we are also evolving all those things to take proper care for having the peace, tranquility and a level playing field all across the state, so any voter can cast their vote free and fair manner. Ka jingking umyam lembat ki surok ki bapenias no bat ka lakhang hinin kasngi namar ba ka jing maramat kala poi sya ka benta ka bakhadu kani ka jingking ka de ka surok ba ka bapenias no bat ka nong ba shilong lahap ban khang nadu ka por hinyo shiteng minstep hadu ka por janmit kat ba ka jing maramat kala shimpor khamslem palat banya ka por balabu ha kasngi ublei ki bearing jong ka jingking ki badan artali ki dong bat ka wei ka badan hinriutli ki bearing hab ban bujli no dekiwei ansala ban ple biang ya ka jingking ha ka pratarik uyayong tat hadu kata kapor ka jingya ki kali ha ka ni ka jingking an khamper perking na ka benta ki kali ki bakya ha po sautan bat ki bajrong hadu ar point san mita
Kadba ka election syakador ba Lok Sabha kalanang jan ha ka ba ka jingyalap election baro arteli ki constituency kata Shillong Batura kila nang rehem ha ka ba ki kertong kila persang kat badon lakabut kabor ban kring ya ki nong tap vote ban a ya ki jingkershan ya ki Kadidi News habayakren bakat tu kat ni kinong tap vote hari Boy District ban song thu ya ka jingsngo halor ka election ban salong shen bat ban tip ru ya ukertong uba kumno baki kwa ban mi khmat na ka benta jongki hador bar parliament la ru ban ong baka jing tap vote hashilong bat hatura kan long haka khat khandai tarik uyayong lembat chispa iwei teli ki wei pat ki constituency hakawat baningkong kindon baro shiphongot ki kertong ki ban aireng na ka benta arteli ki shuki ha Meghalaya Peladap ki MP Kimju peni ya kata skim ayu ke badon lana ka ikala le na kaliang ki MP nangya shimet hi ki kwa ba ki kandidat lana lana ka kandidat kaban yale ya kenika election Lok Sabha bakin don ya kata ka jingkit kli bakin pet yangi ki kun samla kam tam bangi duna ka kam ka jam kadai ka kabo yangi bangin jit kinong nikmat di bastan om bangin jit ki parti nak ba kadu di beri bastan inut kam banjit baro ba nak apa di sim pendon kam ya hok jangki pepin vote di beri bastan ngapet na gawi ka parti ka kam klet na pina gawi ka kam klet te ngim nang manong ngim saya pet ka katika sikit vote kalong gumno Kung majing snow jong ate kung bajulong hi kiway mo bangin pet ya uno hi breu bape ka imlang kasalang bape hi kari bajai benrio Uwe ukena badang lais nem kerta ubakerteng uviki laurinyang uladu no yala ka jing im hadin baka yeng ba usa kala sya penjulor ha ka eryong ha ka snong light dom mauro ha eastern west Khasi Hills ha kasngi ublay katkum ka jingya thu ki kime ki pa ka eryong kala penjulor ya ka yeng jongki ha ka por khandai steng min hadin ka eryong ka kemi kalap ba ukun jongka umring ne penhiar men siam shu bat kila persang ban penkit yo u sha hospital henry kim shimlala ban let namar kila sa akhang lenti ha ki ding ki balaham hasurok na ka daw ka eryong Hakaju kapor, hakasnong laukanter, kabahap hapo ka Eastern West Khasi Hills District, hakabakaway ka longyeng kala syakta, haka eryong bajur, kabalajya, hakamit kandai baji jong kasngi ublay, hakani ka jingja, kaway ka longyeng kabadon riungot ki dukot, kakami ukpa, bat saungot ki kun kila minsaw, hakabalay ngut na ki kun lahap man pinkit no sa Civil Hospital Shillong, ikong Royland Kurba, ibaday ibahayeng jong kani ka longyeng, ila pentip babaro ki dukot kalong yeng kia don lang hapo yeng ha kaba kensan ke eryong bajur kalarat ya ke yeng sa long slap long to slap long boleh biskat ni pertendit dengan ada di dalam long to slap ni dalam berarti kan kita lah tak tadi dia lah tak berarti kan lah maka yung long right kalau kau Kira mesau kini lain, jadi lain, aku lalu lupa langsung mesau malah, jadi asyik dah lain aku malam ini, banyak orang malah asyik. Kajingke ke eryong hakeleng ki benta jong kathan Riboy District hinin kasngi hakapor saw beji janmit kalawan ra ya ka jingjulor na pedeng ki jaka ki bala syak tak jur ki long ka shalani bat ka silyang ki bahap hapo ka jirang community CNRD block ki telong kubor ki layat hu ba ka jingjulor kala long ka bejur hakaba kala penjulor ya kumba saw pusau teli ki yeng Hakabaya day bat kani ka jingja uway unong shnong bala rangba bala itu kum ukuni killing ula minsaw kani ka eryong kala yat ru shaki benta jong kalangpi ha west Khasi Hills hinin kasngi kabala penjulor ya kumbalai phokandai teli ki yeng haki hinreu teli ki shnong ka jingta kala don ru shaki benta jong ka yap ha kaba khatsan teli ki yeng kila sha penjulor kumju ru khatsan teli ki yeng hatin hor hinyau teli halangpi ar teli hayau nongma bat ha wali ke eryong kalarat ya ki dieng ki jingthung jingtap bat ki pos electric kat ba ka jingwat benya ya ki jingsha penjulor hakini ki jaka kadang yai beteng ka office UBDO kala betha ikinong yalam shnong kalangpi banlum ya ki jingtep ki bakham benya
Kumshi benta ban pinbiang ya ki jingdon kam hakaliang ka kot ka kya u menteri katanat Animal Husbandry and Veterinary uba AL hek men hakasngi sajan ula pelat patba ya ka jaka jing sumar ka aharhi hospital kaban ai jing shakri shabaro ki patba jong ka maus mai jorabat batru keleng ki benta jong ka than chatei la mingi u MLA ka than uba Sostenus Sotun bat u DHS Barim u Dr Aman War Ringkat bat ki dekhot jong ka arhi lani ka Angel Cure Research Hospital and Institute kilaya donlang ban sakhi ya ka jing ple patba jong ka outpatient department lani ka OPD kani ka hospital shimet ka badon arspa atli ki jing thia ka don mar persha ya ka North East Cancer Hospital bat la kami lenti ban pentre kampura no hakini ki bina ki banwan hadu menta kumba lai po ar hadu lai pesan ngot ki specialist lai spa ngot ki nurse bat ki medical technicians la dep bantung kanang ban penbiang ya ki jingdon kam jong ki nong pang ha ka jing ai jing kran uba hek ula kedo ba ka jing thumu ban penmi ya ka ni ka hospital ka dei ka jing ngej ba ka jing shakri ubriu kalong ka jing shakri ublei kasan care ka badai ka sinjuk ka bashim kiana ka benta ban pensa priang jing tip shapang ka jing pang autism lani ka jing duna ha ka bor perkhat kala rakhe ya ka ni ka sni ringkat ka phang pedeng expression through art ha phalau yeng jongka ka badon ha maulai mauro menta ka sni kani ka program ka thmu ban pen i ki sap ki phong jong ki khena ki badon ya ka ni ka jing pang na keleng ki school ba pher ki nong draw dur ba pau khamat jong ka jela uba benedict khemlang hinyota bat ka jaya kalra kila long ki kongsan ha ka ba kila ai mensim bat jing kershan che ki khna ki bla wan banishim benta ha ka ba ya day bat ka jing rakhe ya ka World Autism Awareness Day la shai ka sni ka san care kala pen kre ban pen long ya ka jing ya ki jan ban pen sapriang jing tip halor ka ni ka jing pang ya ka ba ansdang na khandai lat bat an pen kut hamishin compound community hall kani ka program ka thmu ban ai jing shai ha ka ba ya day bat ka jing bun ki nong pang ha keleng ka perthei hadin ka jing ya ki jat kan don ru ka jing ya thir patba ka ban sedang ha ka por khatwei bje men step haba kran pat kilat pathai khubor I consulting psychiatrist I Dr DD Khongla ila banjur halor ka jing don kam ban kun thop lang haman kiliang ya ki khna ki badon ya ka jing pang bat ila pen shai ba da ka jing pen long ya ka jing ro dor ki khna kin la ban pen pau ya la ka jing sngo bat ki sap ki phong. So all the emotions are expressed on paper through colors. And tomorrow is the second, which is the main day. We have organized a walk from Khandailat and we will conclude the walk till Mission, and there we will have a program raising awareness and understanding about this problem. Kayeng bisha Delhi mentakasni kalakem ya Menteri Rangba ka Delhi ubalong ru unong yalam ka Aam Aadmi Party u Arvind Kejriwal hapo ka judicial custody hadu ka khatsan tarik menta ubnai halor ka jingkeno don kti ha ka kambam sap ka bayadei bat ka rukam pentrekam bayadei bat ka kiat ya Kejriwal lakem ha ka arphoi tarik jong ubnai balalej da ka enforcement directorate lani ka ED u special CBI judge u Kaveri Baweja jong ka Rouse Avenues court kala pelat ya ka hukum hadin balayalam ya Kejriwal ha khamat ka yeng bishar ha ka tarik bakhadu jong ka jingsa patok jong u ha ka jing ya le kai IPL cricket ka Mumbai Indians kan ya kun persha ya ka Rajasthan Royals ha Wakhade Stadium Mumbai menta ka janmit ha ka por hinyo steng hinin ka janmit pat ka Delhi Capitals kalala ban pinrem no ya ka Chennai Super Kings da arpo run ha Visakhapatnam ha bajet ban tit ningkong ka Delhi Capitals kalara ban kamai Shispa kandai pawai run haka jingdu ya ka sun wicket naka arpo over hababe ya ka thong ka Chennai Super Kings kalala ban kamai tang shispa nyo pawai run but hap no real wicket naka arpo over but haka wei pat ka jing yakun ka Gujarat Titans kala penrem no ya ka Sunrisers Hyderabad dah nyo wicket ha Ahmedabad minta ngini pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hasilong kajing shit kalong arpusau point r degree Celsius pat kajing kriat kalong katlai degree Celsius kajing sngam ka hau kalong 100% na kashis pa men step bat sau pusau na kashis pa janmit kajing hap slap kalong katlai point r millimeter kandon kajing hap slap ka bamlu mala bat kajing tir upar that hakikat to kat ni kijaka shaban poi shaka bakut jong katup kubor mata ka janmit ngin ya pe byang sa shise ni kimat pakongsan
Dan kam ya kayo kakot ke India pakan long ke bala ban kersan dalade yalade hakini ki suppose nem banwan ong menteri rang ba duk kari Narendra Modi. Pin kre ka Meghalaya ya ke election Lok Sabha la pha ikibor pahara ha ka jilla na ka benta ka jingyat ka election. Kajing maramat ya ka jingking umyang kalapoi sa ka benta bakhat du la pertheng ya ka jingyat ikali. Pin snow ki nong song snong jong ka ri phoi halo ka election Lok Sabha ka jingjit jong ki ya unong mi khmat cha ka dor ba parliament. Bat pinjulor ke eryong ha keleng ke jela plat no iklung badang laisnem bat bun mut kilam nensau bat bun teli kilong yeng kila syaah pinjulor. Ti parlok katungi la poi syak bakut jong katup khobor jingi menta ke janmit hadu bandai syambyang bat pila syai kasngi kublei pi barok. की वजह से रिजर्व बैंक